ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kemau kerwat hadi merayu ke Kedan District yang belatip kum ke South West Khasi Hills District haus nam ala jar khat ar haduk minta ki kam sni bat ki kam pentrim kedang duna ba nam berkatna pulit ke yai trailang rengkat bat ki pait ba nang sosnong jongga district ha ke jinglet jungo kilat pathai kubor na Shillong hapo ke jingalam ketnan Directorate of Information and Public Relation hapo ke district layo jingtip ke district ke syongsuk syongsan kamlong ke belong hakiwe ki district. Habakran ba DSP jangka South West Khasi Hills District uba di Maulen ulia tho bagi kes bakam dan hapo ka district kede ka Pokso bagi kam tu kam them bagi kam runar hakapot baka Bangladesh ru kaduna bha bagarang gajing trelang ki pulet par ki BSF. Kalau ni apa South West Khasi Hills District ki crime him ngim dadan kata somba ki dan wa ki Pokso cases ki dan rede ki cases against the minor. Te kiwi man ang ki heinous crime mangila man ang kim nadan no po district jodi. Te ki babon ni kilong ki crime sigi don kum ki crime against property ki bade ki amne ki ba robbery lane okay. Ten rai ki case heinous crime ki ni tai kim ngimdan po district jodi. Am tur namar baka kenika ke situation po border hi kalong nomor baki polis berabur ngi adon bet kenika kajinya dai ba close coordination bat ki PSF te berabur hi kemangin ong kenika crime kenika border crime kemandan peng Bangladesh bet India kam dadon adu kata-kata kamtam agini ki licenam sausnam te hakipor ba manchua man ba kadang empat khang do yong khang ai se to ki por ki bon hi ki case kan ki cross border crime kan yang play mata te kim dadan kan apo South West Khasi Hills ki ngim la lan ki dan tama ba Shillong ba ki bobon ki de ki users ma ni ong ki ba long dependent na tu tan re ka jingbon kam pat da bon matla se kumban compare ki wegi district ka ba ki dan gane ka kajing one room yung drops na bar di po district yung ngim dan ang ni kumangan ban biang dama ki users hi barabor kitu se ki la ban lechim hi tin rei namar kumba kalong hadu mata hingim pat dan guno ga kes bangin yo ki nong khayi man ki nong khayi mo ki ban wan ra man rung chinish po district jang Tiki babon ki bangi yo pan pick up ki khna ki ba penon kami drops kalong baki yatu ki mangi lechi Shillong lechim na Shillong ki khle ki don ki bla kum ki bala kham he ro se ki life san life interest na ki don he and mostly ki don kita hi ki khatra ya ko ki sadu kini ki arsnam ki bamanta we dei bat ki drops ki don south santali ki is di Qatar Shillong ba tang idon ki random case ki bangi le checking ile M2 ki don ki chaka kanja ki bangi le ya patrolling tingin na la tin rekam dadon specific information we dai bat ka nogo ba ki khna ba penon kamune kin dadon daga jaka malong shwe ki mo jaka tin dai hangne ki bon ki le re hi ba free ki ba penon kamru tin rek Shillong ba tang dangi lap untuk tingla skuli la bat ni dan nang ni ki lightly ki police station ka Mokora police station ka Nongla bat ka Raniko ini dan ka border outpost Borsora bat po Gomagat te piga Shillong ta ka nagleng jong ga department jungi kat banginang ladang khamyo bon lei ka manpower ta kanang kampun suk ingi ka ban trekam ten re kumbay long mentang ya manage ya lah ten re la ka ni yo hambon ru
tekmut kan kambah Malaysia mo ki kasyong kat kumah ka jinglong jang ka jaka apa ka jaka ba syong suk tela se ka strength ka jongi kala long kala biang ni long gumong pi ko long open dal se kanum don ko bukum kata mon open mar ki BSF ki long ma ki long vigil bang tu ka area jongki te ka ska fencing ron te mos ka ba kam dan don chu ka bam kamandang sa bun bal ada te hendrai la se kata ka illegal crossing kan num don te hendrai namar ngi don ka hat ka border hat te tu khai ka paten te ki yarun ki ami ki BD nationals but ki no India ka bokong san hi ka long ba balai ba district jungi ka long ba sungsuk kalong namar ba kadon ka jingere ba ya jamba padang ki thanat ki jongi lam nong kham tam ki badan po film mo ki police station ki jongi ki officer in charge tu ki officers badan tu ki staff badan tu ki don kata ka ada ki don gino ki program ki ba yu kumat bat ki shnong ki don bet ka collaboration bat ki shnong te ki shnong ru ki don kata jeng smo jan ba ki don gino ki program kumat ki shortcut ki OC ki jongi ya ki bakin long ki chief guest ni tai te ngasmu ba ka ta ka jingi adai ka bacan hi ka dai namar ba ki officers ki jongi ki long ki ba amno ki long responsible ta ki dai ki bri ba long well trained ki ba nang hagnor kom no punya dai bat ki ba te ka dai na ta da ba hadu mentah ngi syamba ngimpat judon gono ka allegation mong persya ki officers ki jongi apa field level te kani ka pentaw hi kumot ba kadon ka haktu ka jurisdiction ki jongki kumot kadon hi ka jingya dai ka bajang ki jingi ka bajang ngi police ba ki apan hi tamai mat papli ba jing bom biang surop ten dai ki jakal itu ki bawa internet tenang sudah jenia te tamai mat na kada ba ki surop kam dalam POE itu wan kala sen lah dep kene ke basna itu ka intermediate itu kala kamdan gum kata lo ki bon ki kali ni ki basak wan sini ki kali ni na ki kali AS ba ki bon ki bawan ki awan he wan apa hot spring nanti ki wan ki wan pet kene orang lang ki awan ki bon ki ya kin kamtam ini ba ini kisni Independence Day Republic Day kemot bon ba na Assam ni ba kisuan yat ka untuk kisuan ka ten rei long bat ong ba kum bata ka yut kam nyempat ya syam madu menta bagi toris kin cha ayu kan ki beri sini cha pendik ni ai hadu menta na station nyempat judon ki kes ki badai bagi users ten rei kidon ki kes pat ki bangi registered ke bagi dan ki supplier kiba persyang ban shalan sapo Bangladesh border kita ki as arlai jeli bau BSF uyo detect kita ada detection BSF fi lada ka pin keren kata nama POE hi ke surok no P1 nasional ka surok dari ke basne mang ne bat ka jaka ke baniat hi ke balong convenient ke bakini hi ke dai tang ke kalenti na wailoj ti shuru sha masura tenrei kumakalong hi hakini ki arsnam kiba lalai tengmut kadon hi kejeng kejeng persang bakin atem kumta tama kumong pi mana bo BSF shanir ulong bijil ha kan ulong street ha te bat ki police station jengi badan station border aktif ba te manong bakan kanalong bandayo I hadu kata-kata ba bukan don ke bukum tak kam aduk tam kam don kan mention mengenai di crimes against property tika cause hi reason hi apa kami gitu ki case crime against property kadai ben nagani ka nagating di drugs ke bagi kena users ki dai bang lead tukan yang kisam ini entah kita di drugs ni apa? Ya, mana district yang ini ada mata tinggi empat. Lah, semasa di kini senjaman, ya mata pakai dunan saya belak mentelak. Oh, ngi nakapor hirangkat bat ka social welfare department rangkat bagi
Shenong dan taki dan ruki NGOs ki bangi napa por hingi juya ni juru le ki awareness program haki school haki Shenong but kata we kalat ko balong preventive measures ki breu kamtam ki kena samla ki nong aware from the snail la ki mat ni drops de ki Shenong shanir ki long kumanong ki long ki simkia ha nang mataban pet nanti lah kamu Shenong tam de nang kata kadau ka jing mana spread do kata pada district ni keempat dah